Kaseng ki samla puli Khasi Students Union Hapoh kajingilam Assistant General Secretary ka Central Body usamla Ruben Najer haka jingle tor Sora Police Station Banpan jingpenshani ki Pulit yaka nongrem balakyami ki dekhot ka Union na ka South Khasi Hills District Unit klayo ekalat bandrung Hapoh banyekren ba ki Pulit Henry kat badang ya ka jingikren la ban saki ka jingdon ka jingye tainia Hapdeng ki dekhot ka KSU ki kime jong ki bala syakem bat ki Pulit Hakapor bekilik tur shaka police station na kalai terik uyayong araja rapsaw kirkhot ka Khasi Students Union lalaru bansaki bakadon ka jingpakhang deki bor magister bat bor Pulit badru bandon ka jingetaania watchabar deina kani ka jingetaania ka bla pelong ye ki magister bansha tangkat tu ka nengot kirkhot ka union bandrung yakren Hapoh hende ka jingyo rung Hapoh habas ngap ye ka jingenia pat Hapoh kamshim lai bakan don ka jingsai so na ka jingtmu ka ka bakhe KSU ka don kinongelam ka KSU ki laong ba kumba ki Pulit ki that ka kerteng ki dekhot hadien balakyami ki kumtaru ki dei ban penshai balei balakyami ki para ka nongrem ayu Kumno ba raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kirashon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno. Yo i ya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo na eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki skim ICDS MDM PDS kabha na ka banta upajba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya